Hero try dear viewers ki bapet ya kani ka YouTube ka jingkran jangam takan long kum ka jinge thu lupa bat ngala jukran kham men shwar ya kani haki jing tho jama hapo Facebook ndrei ngata step u men sim khut u pan pa biang bangan keren ya kani bat kata kani ka jinge thu lupa kalong bau blai on sawenno ya kituki basyakri ya utrai lani ki bawan ha ka kerteng ka jongu klam dayo shisha ya ka ikhtiar bat ka bor na snap ba ublai hagini ki ski ki bakhaddo on sawenno ya ka jing syakri ka basyakri le men le ha ka kerteng jongu klam dayo ya ka ikhtiar bat ka bor na pi ha ka tin phalan kham dayo ya ka authority bat ka power na ublai nuksa an IFE lengba kani ka perthai ka bangidan lengba kani ka government lani ka jingsen syar ka bah ka perthai ka bangioi mentala da uno ubriu uphang ya ka uniform jong usipai lani jong pulit bat u dan ya ka ID ka basushnahi bat lada ukam bau de pulit officer lani u he pulit lani u he jong ka sipai bala da ukhamyo shisha ukhlam pas ya ka exam kabala bu daka sarkar jangka India lani jangka Meghalaya bat ushupang hi atau uniform bat ushubu yaitu badge bat ulet ban thok ikibriu ulet ban syukur ikibriu shisin arsin ulak ban le kumta le ulak ban le ya kata ada kisnam buri rehakawai kasngi unsa syakyam bat unsa syasat along bat unsa ki ka an ka bashisha ka authority ka bashisha ni kata ka bor ka bashisha kinsa slide na you bat kinsa kyam haji kan mau para banget ngidan ka jingsen syaru am tang ka ni ka perthai henry ka hima ka jongblai ka bakenjam sim bat lana ngim buram biya kata ka hima ka bakenja men sim sngap ba ka bor barok la ai hau Jesus Christ habanang berkhandau lada ngim buram gile kamkai ni syakri kamkai bat ni kham dayo shisha kata ka ikhtiar bat ka bor neu nong sensyar ubalang ublai jung ubalang Jesus Christ bat ngila shu sensyar ngila shu ka imposter hak tim parang gi ong bat ngila shu ni shula ni misrepresent lani ni syakri ublai klam dayo shisha ya kata ka ikhtiar bat ka bor na ublai kala long ka jingle ran na ka benta ka kerteng jong kala long ka jingle ran na ka benta ka hima jong namar ba gini kibriu kimshim la sensyar shisha haka hima ka bakenjam sim katkum ka ikhtiar bat ka bor ka bala ai do blai la long kum kita ki imposters ngaci orang la long kum kita ki basule menle basu pong uniform klam ka ikhtiar bat ka bor bat blai ula bitar kani ulang yai up pinsapet ikini kisi ke bakhaddo kani ka de jing thu lupa orang iping Quran ya ni amdai bang syukran da ka jing sngau beri handoi ka ka bau men sim jong blai ula da ban Quran ula da ban ya thu lupa handoi ngalak tho leng bagi jing tho ngalak won men chua wat ong bangadang syukran tang sisen pindapet ya ki jing tho jama napok ka Facebook ngalak Quran syukran bagi dei ban kela ka bomot giliban kela ka bomot banum mes represent you blai banum ha tin kasi banum let ra ban pen pau klumar ya ka ka bo blai khlam bang ya ka ka bo blai khlam phtha ki ba kila mes represent ki ya ka ka bo ong ha ka tin jong blai ki le da khong pong
kani kalau long selam bat ublay ula ya isya ya pi pet ngakuran ni dak ikhtiar bat kabor dak ai ka jing shisha ba ublay un saweng no epi un saweng no kidan gi bas ngap ya kani ka video ka bang akuran ta kibala long poster kibala shule menle bat kin sakla ka bomot aingo yo ublay bahkan ni ka video ka kata epi pavin sakla ka bomot pin sapai ublay undang spare epi undang map regindan kibriu kibar khiban kindan kibriu kiba keren banyak ka ka ba keren namne ki ngalak tho apa ki Facebook macam aduk macam bau ublay un sa iPad dah ki way ki shepherd ani kita ki nong up lang berat ki bau belai hi wala jit ki si ki bahat do ki bala penslek do men sim khut kibun ki bau belai hi wala da pen kre ki wala da sador ki rai ki dan ki bala syakri o belai de ki snam kim keren syu ka jing shisha kim im kat kum ki jing shisha ila shule menle la shulak imposter bau belai wala bitar mana pi akaran met ni belai wala bitar pat pinsai i hakini kesing pat dok kan sadan ka jing kelam ka bon belai unsa kan kala dai ka ya bo belai un expose lut un pen paul kita ki jing syakri ki ba kelam ai ta ki ikhtiar bar ka bor jong belai dala da pi osno we kan ka video pala dadan na pedang jong pi ki balik ya kata kala ka bamot no pai sutrai udang yai khat ya pi kamdan ka ka jing ban kala ka bomot ban pai ban ong trai jisu ko dona wan khmat jong me la dang la syakri la shu pen bi ki bri la shu ngam tre ban kala ka bomot bat ngam syakri me kat kum kata ka ikhtiar bat ka bor pi ketin jong blai apa sapol wong kidan kador jong ka jing re blai ndre ki len no ya ka bor token riak no nakiu upa pasapol ai ka batenge to ken riak no hidan ya ka jing kador jong ka jing rublai mot kim im ya kata ka jing im ka baya daidor ba ublai ka ikhtiar ba ka bor ban im ka jing im ka bakhu ka ikhtiar bat ka bor ban keren ya ka jing shisha ka ikhtiar ba bor ban im kat kum kata ka hima ka jong ublai sungo ba lao no igini uniform ha ba kan jaman sim ki ba pi shul ale menle pat klam ai do ublai kop no ya ka uniform ka ba shisha ka balang uji sukres bat pinsai i ya ki kamba hanrai shen ublai ka akran pinsai i kandan ka jingklam ka bakhra ba ublai ulangya ukwa ban sai shisha kita ki briu ki ba mani ya ublai how man sim bat ka jing shisha ki ba le kat kum ka ktin jamu na banta ka buram jong try ya ro try to da share da like da subscribe da pen saprang ni ka video ngin saya kenduk pat ka ni ka dai hapok ka YouTube bat kom ju ru apalat ka Facebook blai syukur